Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ngi la ïohsngew katto katne sngi hadien u Jisu u la wan phai sha Kapernaum, bad ki briew baroh ki la tip ba mynta u Jisu u don ha ïing. Bad bun ki briew ki la wan ban ïakynduh ïa u Jisu, bun ki briew ki la wan ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Ngi la ïohsngew na ka gospel, bun ngut ki briew ki la wan haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha khmat jingkhang ruh. Bun ki briew ki la wan bad ym don jaka shuh na ka bynta ki briew ban rung hapoh ïing. Namar ka mut don bun ki briew mynta ha khmat kato ka ïing. Balei kine ki briew baroh ki la wan ban ïakynduh ïa u Jisu? Balei bun ki briew ki la wan ban ïakynduh ïa u Jisu? Haba ha kine ki sngi baroh ngi dang ïohsngew na ka gospel jong u Markos, bad ngi la ïohsngew ynda u Jisu u la sdang ïa ka ministry, ynda u Jisu u la rung hapoh synagogue, u Jisu u la dumok ïa u ksuid, u la pynkhuid uwei u briew uba pang ksuid. Bad hadien kata ngi la ïohsngew u Jisu u la rung ha ka ïing ka sem jong u Simon bad Andreas, bad u Jisu u la pynkhuid ïa ka khiaw kurim jong u Simon. Hadien pat ngi ïohsngew bun ki briew ki la wanrah ïa kiba pang kiba shitom bad kito kiba pang ksuid ha khmat u Jisu, bad u Jisu u la pynkhuid ïa ki baroh. Bad ngi la ïohsngew ruh u Jisu u la pynkhuid ïa uwei u briew uba pang niang lykhut. Bad kumjuh ruh ki briew ki la ïohsngew ïa ka jinghikai kaba thymmai na u Jisu, u Jisu u la hikai ïa ki briew hapoh synagogue, ym dei kum ki stad aiñ bad ki Pharisi. Ki briew ki la sngap ka jinghikai kaba thymmai, ki briew ki la sngewbang ban ïohsngew ïa ka jinghikai jong u Jisu. Te na kata ka daw ki briew baroh ki la wan mynta, namar lada ki la ïohsngew mynta u Jisu u don ha ïing, ki la kwah ban sngap biang ïa u Jisu, ki la kwah ban ïoh jingkor jingkhiah, ki la kwah ban ïohi ki kam phylla ba u Jisu u leh. Bad mynta bun ki briew ki don ha khmat ka ïing, bad u Jisu u la sdang ban ïalap, u Jisu u la sdang ban hikai biang ïa ki. Haba u Jisu u la sdang ban ïalap, u la sdang ban hikai ïa ki, u Jisu u la ïohi saw ngut ki briew ki la wanrah ïa uwei u briew ba ïap shiliang, ba pang ïap shiliang, bad ki la weng noh ka tnum, bad ki la pynhiar ïa uto u briew ha khmat u Jisu. Bad na ka gospel ngi la ïohsngew haba u Jisu u la ïohi ka jingngeit kaba khraw jong kito saw ngut ki briew, u Jisu u la ong kumno ïa uto u briew uba ïap shiliang, u la ong, "Ko khun, la map ïa ki pop jong phi." Shuwa u Jisu u la pynkhuid ïa une u briew, shuwa u Jisu u la ong ïa une u briew ba ïap shiliang, u Jisu u la ong ïa u, "La map ïa ki pop jong phi." Shuwa u la ong ïa u, "Ïeng, leit rah ïa ka jingthiah bad leit ïaid ha ïing jong phi." Shuwa u la pynkhuid, u Jisu u la map ïa ki pop. Kaba mut, haba u Jisu u la peit ïa une u briew uba ïap shiliang, u dang thiah ha jingthiah, u Jisu u la sngewthuh balei u pang. Balei u pang kumne? Namar ka pop jong u. Namar ka pop. Lehse ki pop jong u la theh. Dei namar ka pop jong u u la pang kumne, um lah ban ïaid, um lah ban leh ei ei. U dang thiah pang namar ka pop. Dei na kata ka daw u Jisu u la map ïa ki pop jong u shuwa u la pynkhuid. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi pang, ngi don shibun ki jingpang jingshitom. Bad ngi duwai beit, duwai beit ban ïoh jingkor jingkhiah met bad mynsiem. Lehse bun ngut hapdeng jong ngi mynta la pang, mynta bun snem la pang. Lehse 1 snem, 2 snem, 4 snem, 5 snem, 10 snem, 20 snem ruh don ki briew kiba pang. Bad ngim pat ïoh jingkor jingkhiah. Lyngba ka gospel u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, ngin ïoh jingkor jingkhiah lada ngi aiti ïa baroh ki pop. Bun sien ngim ju phla bha ïa ki pop. Bun sien ngi buhrieh ïa ki pop, bad bun sien ngim ju phla ïa ki pop. Haba ki briew ki wan ban duwai hangne, bun ki briew haba ngi kylli, mynno phi la phla pop? Mynno phi la phla pop? Kim tip, kim kynmaw mynno ki la phla. Don bun snem, lane bun bnai, kim pat phla pop, kim pat aiti ïa baroh ki pop, bad ki dang ïaid kumne. Ki ong, "Father, nga pang, nga shitom, ngam lah ban ïaid, te ngam lah ban phla pop." Ngi dei ban thrang naduh ka dohnud ban aiti ïa baroh ki pop. Ngi dei ban ong ïa kiwei, "Sngewbha rai ïa nga hapoh ïing mynne, nga kwah ban phla pop. Lada nga phla pop, lada nga aiti ïa baroh ki pop, lehse ngan ïoh jingkor jingkhiah." Bun sien ngim ju pyrkhat. Ngi pang, ngi shitom namar ka pop. Ym dei baroh ki jingpang jong ngi namar ka pop, nga ong bad sngewthuh bakla. Don ki pop Don ki jingpang jingshitom ba ngi ïoh namar ngim ju aiti baroh ki pop, ngi buhrieh beit ïa ki pop bad bun snem ngi ïaid kumne khlem leit phla pop. Te lyngba ka gospel mynta U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, lehse phi pang phi shitom, lehse phim pat ïoh jingkor jingïa haduh mynta namar phim pat aiti ïa ki pop. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lane U Jisu u dang hikai ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi. Te ngi dei ban peit ïa lade, ngi dei ban kylli ïa lade. Hato nga pang bun snem mynta? Hato nga pang nga shitom? Balei ngam khlem ïoh jingkor jingkhiah? Hato nga khlem pat aiti ïa ki pop? Don ne em ki pop ba nga la buhrieh? Don ne em ki pop ba ngam pat phla? Namar ka jingtieng jong nga, namar ka jingsngew larain jong nga, hato don ne em ki pop ba ngam pat phla, ngam pat aiti ha khmat U Jisu? Lehse dei na kata ka daw ngim pat ïoh kata ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. Te mynta ka sngi ngi dei ban peit ïa lade bad kumjuh ruh ngi dei ban hikai ïa ki hynmen ki para jong ngi lane ki khun ki kti jong ngi, ngi dei ban ïarah ïa ki, kiba pang kiba shitom ngi dei ban rah ïa ki hapoh ïingmane, ngi dei ban ong ïa ki, phla pop phin ïoh jingkor jingkhiah. Phla ïa baroh ki pop bad buhrieh ïa ki pop, phin ïoh jingkor jingkhiah, U Jisu un sa ktah ïa phi shisha bad phin ïoh kato ka jingpyllait bad ba pura. Ngi dei ban hikai ïa kiwei bad ma ngi ruh ngi dei ban phla ïa baroh ki pop khnang ba ngi ruh ngin ïoh ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. Bad kumjuh ruh lyngba gospel U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu u la pynkhoit ïa uto u briew namar balei? U la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki saw ngut. Ngi la sngewthuh na ka gospel haba u la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki saw ngut ki briew ki la rah ïa u bapang. Kaba mut lada ngi don kato ka jingngeit kaba khraw, U Jisu u lah ban pynkhoit ïa kiwei. Lyngba ka jingngeit jong ngi U Jisu u lah ban ktah ïa kiwei. U Jisu u lah ban pynkhoit ïa kiwei lada ngi duwai na ka bynta kiwei da ka jingngeit kaba khraw. Lada ngi rah ïa ki da ka jingngeit kaba khraw, ïa ki bapang kiba shitom ha khmat U Jisu, bad lada ngi duwai da ka jingngeit kaba khraw, lyngba ka jingngeit, namar ka jingngeit kaba khraw jong ngi iwei pa iwei, U Jisu u lah ban pynkhoit ïa kiwei ruh. Hato ngi duwai na ka bynta ki bapang kiba shitom? Hato ngi kloi ban rah ïa ki hapoh ïingmane? Hato ngi ong ïa ki, nga ngeit, ngan sa duwai na ka bynta jong phi, ale ngin duwai noh, U Jisu un sa ktah ïa phi, U Jisu un sa pynkhoit ïa phi? Hato ngi rah ïa ki bapang kiba shitom ha khmat U Jisu? Bad hato ngi duwai na ka bynta jong ki da ka jingngeit kaba khraw? Bun sien ngim ju duwai na ka bynta kiwei. Bun sien ngim ju kynmaw ïa ki bapang kiba shitom. Bun sien ngim ju rah ïa ki hapoh ïingmane. Ngim ju kynmaw ïa ki, ngim ju duwai. Bad kumjuh ruh ngi dei ban kynmaw mynta ka sngi, bun ngut ki briew kim pat ïoh jingkor jingkhiah namar ka jingbymngeit jong nga. Lehse U Jisu u kwah ban pynkhoit ïa ki lada ngi duwai, lada ngi duwai na ka bynta jong ki da ka jingngeit kaba khraw. Peit, haba ngi peit sawdong jong ngi, lehse don ki hynmen ki para jong ngi, lehse don ki khun ki kti jong ngi, ki paralok ki paramareh jong ngi, ki pang ki shitom, lehse ki dang thiah bun bnai lane bun snem ki thiah pang. Hato ngi rah ïa ki ha khmat U Jisu? Hato ngi ong ïa ki, ngan duwai, ngin leit duwai, phla ïa ki pop, pdiang sakramen, pynïoh jingkor jingkhiah? Hato ngi ong? Bun sien ngi klet ban leh kumne. Te U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi, kumba kine saw ngut ki briew ki la rah ïa uto u briew ba ïap shiliang, ngi ruh ngi dei ban rah ïa ki bapang ha khmat U Jisu bad ngi dei ban duwai na ka bynta kiwei lyngba ka jingngeit kaba khraw jong ngi, lyngba ka jingduwai jong ngi, U Jisu un sa pynkhoit ïa ki. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin aiti ïa baroh ki pop. Namar ngi ruh ngi pang ngi shitom. Namar ngi ruh ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi. Don ki por ba ngi tieng, ngi shem jingeh ha ka jingim jong ngi. Balei ngi dang shem jingeh kumne ha ka jingim jong ngi? Balei ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi? Lehse ngim pat phla bha ïa ki pop. Lehse ngim pat aiti ïa baroh ki pop. Dei na kata ka daw u ksuid u dang synshar halor jong ngi. Dei na kata ka daw u ksuid u dang synshar ïa ka ïing ka sem jong ngi. Kat kaba ngi leh ngim ïoh seisoh ki kam ki jam jong ngi. Balei? Namar ngi dang ailad ïa u ksuid ban treh lyngba jong ngi, ban synshar halor jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, namar ngim pat aiti ïa baroh ki pop. Te lyngba ka gospel mynta ka sngi U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban aiti ïa baroh ki pop, ban pan map na U Jisu na ka bynta baroh ki pop. Lada ngi kloi ban aiti ïa baroh ki pop, lada ngi pan map na ka bynta ka lade ka lade jong ngi, U Jisu un sa pyllait ïa ngi, U Jisu un sa ktah ïa ngi, bad ngi baroh ngin ïoh pdiang ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. Bad kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin duwai na ka bynta kiwei. Bun sien ngi duwai na ka bynta ïa lade, ngi klet ban duwai na ka bynta kiwei. Lyngba ka gospel U Jisu u dang hikai ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phi dei ban duwai na ka bynta kiwei. Bad lada phi duwai da ka jingngeit kaba khraw na ka bynta kiwei, namar ka jingngeit kaba khraw jong phi ngan sa pynkhoit ïa kiwei, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. To ngin aiti baroh kiba pang kiba shitom, ko hynmen ko para ha u Kynrad Jisu ha kane ka khyllipmat. Bad to ngin duwai na ka bynta jong ki, ym dei tang duwai nangne, ngi dei ban rai ïa ki ruh. Ngi dei ban rai ïa ki hapoi mane. Bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki, ngi dei ban ong ïa ki ban phla pop, khnang ba lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingngeit kaba khraw jong ngi, u Jisu un sa pynkhuid ïa ki baroh. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom.